Hadin baka Sarkar India kalawan rakyat ka Electricity Amendment Bill arja arpuar ha Lok Sabha da ka jingtmu ban IT no sigi company simen na ka benta ban penyai no ika kambording ban light na ka jingdu nong kalawan ka jing persya ka bajur na gid khot ka liang persya haying dorbar ka Lok Sabha. Halo kani ka jingtmu ka Sarkar India kaladan ru ka jing persya wat na ka liang jang ka Coordination Committee of Register MEECL Employees Association and Union jong ka jela kalapan pau ka jing persya ka jingwara ka Electricity Amendment Bill arja arpuar ha Lok Sabha. Bansung thu khamsa ya ka jing persya halo ka te ka phang na ka liang sulong mil kurwa ka ulayo banyakren bo president ka KSU samla lambok star marnga u assistant professor ba pensiong dor el nongri bat u president ka HSU ba Robert Kharjarin ha ka baidei bat ka ni ka jing thmu ka Sarkar India Abayadai bat ni kren supne ka phang bakamat chokni ki tanat boarding ngi su ktat nangkong ya ka jinglong jaman kini ka tanat boarding po ko jala ka jungi ki ba kilabon ki sok rodot kilabon ki jing hiar bat kilabon ki jing du jengkerman ngala panong handai ladangi perkhat ya ka wei bat ka pentang iba kadang ya ki eksar kuno ban panibe pan biang ban ai jing chakri ba hatam ya ka jala bro ka wei hot ni so thu tu support ni le i ba kadon ki bon ba ki jing ya ki jinong trai nam tai tulisi kadon ka jing duna aneng tai handai khadu ka wai ni kila persang dia ka ban pan ba jing terkap kadon do jing kadau ba kalabun plas lese takaram ru Henry sendat ni su ilang ba kilat patai kubor hoj palang empat yo ban pule benia ya kabel ba ka sokaran dia ke ban wara kayalam ka thau suno bar ka patai kumnu Henry kumba sotu kolong ba yikini kitna boarding ki iba kelas semut ban IT no IT company ti sin perkhat ni sengo ba kandan ni ka merit and demerit ya kono ka kamro te hendai lada ni krai tak demerit and merit ni hapan tip hap so thuru kanu siliang suno pat kata rajur kai bat ka ban penjen kapan pensuk nem penjen jar pai ba te kumba ka pau ni khindial ni kumba kimi kinong trai jongka MECL ni iba ki pensngau lo jong chinge kiba ayo le sikla yu ibat lo puli ta kabel ba kasakar perkre tilada ye baro kitana sarkar anhap ban aiwai pat si company ti kani le si kawan ra pat kecing ma bat kecing ek bakrau ya kipat ba susnong pe pendon kam ya kata kalai kaban kong kata kaba ari le si sarkar ka pej ong ba le ai company Terus kan bon ka revenue kan bet kan biang tak pelatangka sarkar handai tak jing bet jing biang jong ka pelatangka sarkar khadu ka wai manu balong ki soprung man manu bilong bilang kanya di pat bai hawat si ti ngamtep la ka sarkar jala ka perkhat kumnu lor ni ka benta madu tang i kita long silent dak sangap jari ni kaman handai ngasukwa ban ong tangkene ka wai jat padang dai kabel ka ba ka sarkar kadang perkre dak penbiang thamai sekran ki jing perkhat ba thamai jong sarkar matrai ka sarkar jala ka ban bisyar ban pebini an ka kam namar wei ba ki nong trai badan hang tu ka office ki la pan pau wa ka ya kita ka jungi i ki jong ki matrai ka sarkar kam dai ban chim sting ka kam mar ki badan hang tu ki su thu kama ki i jing e ki ban sakha hadin habot tina kaliang hi jong ka seng su ngau ba ka sarkar ka haban perkhat sani na ka kam ka ik wedi banle ka ibn persno sarkar India khnang ma ka ik ban saji hadin bot kinam longpat ki mau chen thot kinam longpat sing palan nyar ya poi ba jong chala hai pro ka we ai ba ka sarkar kan kren sarkar kami bakan nang pan bhai ni ka tanan ba don lupa jong sarkar bat kan yai dei kan no kanti jong sarkar jala om bakan dei kan no kanti jong tek company niki priusimet namar hi lada ya katenulu katanat na IT no hobri ki priusimet ni te company maki ke selek ka bongon te ka dei lupa ka benta ka ba maki ki hap kalong ba te ki penkiu ne ki penkiu kat no ru ki ka de ti jong ki
nudon su menu belak bantik lakam tewe kadang dei keti jong sarkar ngas ngoba ka sarkar kadang lak hap ban kontrol kan hap ban benbej nam ta ka cingpet cingbiang bat ka cing mentoy jong pai ba sarlan sar pro ko wei to yele se syaki wei pat ki jela ki badi siri thor nam la ban ong ban batai ki long himan kuno yu se kadon ka cing yeper handai ka jela jungi ba pej ngas ngoba kampat long bat kadang keloi pelat banyak perkhat ban IT kita nak boarding ship company tilada ke sarkar dia kan pentrikam sekwi pat jala ngit ba ke sarkar jala jungi kan pan kerpang ba kampat dei ke por ke ba ketu ka an ndakal along ka an kan thoplang ya bro ki jala apok kan dia bro ko wei hindai haban pe kinu gi benta haban pentrikam ne ke sarkar jala kelaban pan kan tien bong haban exam bro tinggi i jing start thu sarkar bat niru saban pej benia ne ka benta ni haban wa ni haban pej kita ka bil ka keren kumno ni sa chong man parkhat rei ka bakpo ka bah kmatam kalong ka kamram ka dei chong ka sarkar jala ka haban ban puli ka haban pej bak haban sim ka rai pa khadu namar khadu ka wai ka sarkar kami ngathrai ka saban sim ki views na ka sarkar jala hasop kan ya sakman te hukum kata kapor ngatrai kan dei kalat kabu sukar jala ke baka kan pensau kan pen i ya kidau kiba kampat dei kapor ya ke sukar jala bakan IT no ya kini ka tanat boarding ci company langba takaan ke baka sarkar kan sawanra antakabel ka sekalong ka an baka sarkar India ke ban pelong uniform habro ko kiri India te kalong ke i ke ba sngo kiam sim la perkhat lada kini ki ya jelong gumi na kapor ya kibun ba ikam mentagi wan kini rasai wan sui pat ikam ru tek song kadi kapor ki nong tho an jo so ka jala baken puli benia baken pej benia na kam haswa pa kapor kendir tengangit ba ka so ka jala ta kalong na ka kedan jong u menteri rangba ne u menteri ba pej ya ka tanat boarding ru ngatrai ki puli benia na ka kam mangit baken sesim lo jong ka benta dan kalian juga seni cukup tu golong haswa kapor kendir ai sokar kan sim ginu senjam nam ta persau sokar dia haswa bakan sawan te jing e jenjar ya pai ba bun pelang po jalai brokoi ngiso thu ba kwai kan no ka bentang ka ba sokar dia kala sim kadon ke jing tu bun pelong anja ka nginam la ban la ka tang so thu nomor yolakam dok sencar ka daru kidon haka majority maki kibat la pi ong ka upper house na lower house teknik kesai kalong bala kat bakadang kan kam kadang proses kadai ka lat kabu sokar ban persong no buat kumbaki mi pai ba itu ki nong trai jongga MCL lu ki 8i ya ka penta ka maki ki so ya ha ka so hon klasai tu pikiran maki ru ba kentu sokar jala ba kele lu jong ka kamram tinganget skamba la kadala ka sokar jala ka chimkia ngangit bat ngatrai ngim 6 artatin yu se ka sekarang dia akan snap ka snow nomor ngi 6 la ngatrai ban ong ba uju dingkot ni to sim ya stick and apply ya bro kibi jela pokono is hakono is ne pokon dia bro ko bai kya ban pej la ka jong ka jinge pher na ko wi jela so wi pat ka jela ka jinglong jongman jung beri wi em ta ka jela langi keren spang hakayu akot bat hebta pa pher tilong gi haban examen ye bro ki bentak nang ba kanam long pat ka jing tim ne ka jing pencencar bat ya uluk ulak bat pai ban song jong ka jala khantam jong ka jala mekla ka jong kalong ki jing sisha ba ngilo ui leng ba ki kot khubor bat leng ba ki TV channels ki ba pen i ha ka bede bat ki jing wanra jung sarkar India ikani ka electricity amendment bill arhajar arpuar ha kaba kat kum gicing sungu thu gabarit gi jonga ha kaba bun na ki decisions lani ka rai bukan chin kan hap apo sarkar India te wat la kadai ka hap apo ka kari ka concurrent subject lani ka hap concurrent list ha kaba ka jela bat ka sarkar pedeng ke de bandon ya gecu gicing ya gicing ya keren gicing slok so ban simi ka rai hindai hang ni pan ngi i ba ya kan ni ka benta lahap no apo gicing kmi jong sarkar India bakan simi ka rai ti ke kemingila ban sungu thu hang ni ka long balada ka sarkar India kan interfere lut ya ka benta ka ba state ka de ban le temut ka ni kan wanra jing
Bat kot kum kejing pej ke jonga ngam 40 bahai kini ke bil ke ke bakatho aka namar bai kini ke bil gidang pak sik select committee nga trial dengan bakla dengan 4 yo bahan re ke jing sutu ke jonga ke mumut lada ya kini ke bil on pentri kam ya ka mumut kan ora ke jing ha ka ba kin ailat ye ki riu simet lani ki company simet ba kin ya don benta ha ka bede bat ka energy sector pi ke ke bangang yi ngan pencrong ke jing keren ke jonga de ke bangang yi lada privatize kumba kinong yalam chung ka MECL hang ning yo ilang bak protest gi ki kren be pang kata ka ching privatize no ikti company ke ka banga ngayo i ke artli ki benta ki banga kwa ban ye kren bat phi ha ka ne ka por ka bamta ki bak ba ki di ban smutu phi gi don ha man la ka wei ka company la ne ka organization ka batre ye kunu kom ka kam ki don artli ki benta ki bakrau ka kong ka kata ka profit maximization ha ka ba kele kumnu ba kata ka jing yo nong kan one be cheki kamut habin keren ya profit maximization mut tang marway lani arngut ki ba penyat ya kani ke company but kin concentrate be tang kumnu ban pen khlan ya gijing yonong kini ke company profit kim care kim salia ke ban jia ya ki wei pat ki stakeholder ya ki wei pat ki benta ki ben bol flang ha kani ke benta le singla ban ong kinong penon kam ya ke bela ya ke bor lai kinum salia ke ban jia ki kinum salia kin perkhat be tang gijing yonong go jongki bat kebenta ka ba ar kemukaan stress ni kedai kita ka wealth maximization ha ka ba kani kebenta kan penerus palut kani kebenta pat kan penerus palut ya baro ki stakeholder la kalong yo nong penmi boarding la ni ya nong penon kam boarding ka pemut you producer but you consumers kan benefit lang kata kali konsep jengkini ki artli ke profit maximization but ka wealth maximization ka profit kamut kan penyolong tagi kiwe arngut ki brio ne kini ka wealth maximization ka pej na ka we pat ka angkel na ka benta jong kinong penon kami ko borlai bakiru ki dei ban yo nong ti hendai la da privatize kani kamut pin ai tang siki we ki arngut pi ki brio kiban pej ya ka lani se ke company simet kiban pej ya ka ke ban cia kalong bakini ki brio kinom salea ke ban cia yi ki pej ba ke ban cia yi kinong penon kam ya ka bol rai ya ka bor lai ya ka boarding te ka ba ke concern ke chungki ke chimpele chimut ke chungki kumno tang ban penionong ya la di simet te ken le ya ka bala ban kta ya ka ching du nong ka chong nong sok snong kim salea ken le pimtip ladak sorkar le kamlong serious akani ka kam ladak sorkar cela kamlong serious akani ka kam ladak kam wanra ya ki guidelines ki babyang ki policy ki babyang ban tele kam hagabai dei but ladak ji ba privatize akani ka bil ka mut kini ki private company kin sim kabu but ya kani ka borden lani kata ke jing siu ko palat habban siu dakinong penan kam boarding ka bumut kinong song snong jong cela ti kata ka dei ke jing abang ipe ti kum sorkar haban pe lada hapan pentrikam ngamtip la an pentrikam ne ket kungcing stu jing i sin la pa sa po parmen namar ka sorkar mdi ka don ha ka majority nganget la kalong ha ka lok sabha ne kerja sabha ka bil kan pas baik ti ka ka bang i bagadang dei pat kani ka hap po concurrent list ka state ka la ban sim micro solution ban yekren ban yata assembly ban sim micro solution ban persya kani ka bil kata ka dei kalong koi but in case lada ki hap ban implement ru ki hap ban look kan yek certain points mo kakanu kini ki private company ki haban invest kani ke sharing profit formula kum kita ki badai ban perkhat te haka bayadai pat namar kum mangi bro kata balai ke misal ka dunong balai ka haban kalong kata ka organization na kata ka corporation ka bedu nong na waste name te ka jingchi hi kalong namar ba kinong tre hang tu ka sarkar kamlong serious bat ki bapai hang tu kimlong serious ya ka problems ka ba ka MECL ka face Tika ka bangin don kam ka shong ha kijing start chung kini kutong sarkar ka shong ha kijing start chung kinong elam chung kini corporation yanu ban involve kenang bakila ban pentik na namar ka bangyo i kalong kilailan kim don ba monitor don ba pej ki ngim don ye kini ki individuals ki rushimet ki baktip akni gumta ki besngukhiya namata ka jela ki ban don benta hak ban pej ye ka ba ka met chung kini misel ne kini kijing start chung sarkar bakan lum bakan lang ban implement ye ka policy ka babyang banyo ya ki brio ki ban lang hakum ki committee ki prepare ki ban monitor bat ban pej ya kom trekam chongka MECL da kwa dal da ka ban long ka bachop ti hendai ban privatize ngai i lupa ye jing
kaba kipat ba kila up lupa man kaba kipat ba kibarit kibari acungi kihaban face ke problem kihaban mat ye jing e namar longkat balong kihaban siu ba ye ke belat ngamut ban ong ba kipat ba kemudian siu nei ke ke bangang i ke long ba ke belat ke long ke he sin bla privatize namar ka sin bla privatize ka konsep i jong ke privatization ka long ba ban penyu onong ya nu ubatre ya tu ka kam ti kata ka dei ka jing yu i ke jong pi ke bangang yu i nang ni ke bangang yu i lang ba ka ni ka long ba sisin baka center kalapet lade kan ke private individuals kabanungkong kaba ki patba chongi kin mat lani ki ba ki nong sengkam sengjam ki chongi kin mat ki badon kam man panon kam ko boarding kalong yak subsidy kaba ki de ben yo let's say da kaba introduce ki private player kin wenglot ik subsidy baro namar ki perkat ki chongi ki lebet ban penionong ti kata ka de ko ki jing bat habang ong pi ko mga ong menek ka main motive ke jingmut iki chongki kalong baik ban penuspa ya kita company simet temut kim ken lada hap ban le da kanu ko bor ban penyonong yel del da hap ba hap ban sofa le hap ban mat ya ke jing hap ban mat ya ginu ki jing ha ban hap ban siu gini balai hap ban siu kata ka de ke jing i ki jonga ka boarding la ni ka electricity nginom la su ban len ha ka ni ka porthei shai manta ba kala de kata ka basic necessity la ni kata ka jing don kam ke ba u khun ban reu ula don kam man kapor kumbang ya tip ba ka jing don kam jong ki breu ya ka electricity kam sam de su tang ka ha ka commercial la ni tang ki kam ban mi pisa rei kala ngi hap don kam ru ha ki jing kisem ki jongi la na ta ki domestic purpose ti bat kat nang yat kisingi bat ki por ngi nang yo i ba ka jing depend jong ubru ha electricity kala nang kiu kat nang mi ki por mensual da singi don kam ya ka light tang le se tang ka bachu thang ban yo i jing sai hanri mentang la don sa ki electronic compliance la menta la don sa ki ban set ban tiu da ka light ki q set sha ki q set ja set jing tak mentang la yat sa da ka light but kila nang mi shu sa ki kali electricity but ki rel but ki we ti ka momut ka bomut ba kat nang mi kisngi ke jing don kam jong ubriu ya electricity kanang kiu shu ti kadi ka bo penlong ya ka private players la ni company ki bo pher ba ki la ibang bha nadu khamanshwa ba kumno onyo privatize la ni enyo ban fully commercialize ya kan electricity ngelo i ki we ki sector ki bo pher hapo jong kari India ba na ka jinglong public sector ke la khamiyat na be ka privatization ine keren ya ka telecom badi bat ki phone bat ki kumba PUI menta de kala khamla ki private players ban ya ki public sector ti hari India ngimla su banlen ba hakiwe ki capital hakiwe ki sarba kum ki metro ka jing privatize ya ka electricity kala ya ino mala banlen ya ta ti hanri haki babon ki jalahi ka electricity kadang dehi ka public sector what kum ka jala ka jongi what la corporatize hanri nginom la banlen ba ka sarkar kadang penyet na dong sedong kadang bay tingka man kapor ha ka bri bat ka electricity ka wei ka jing ka ba enbu ya ka jala ka jongi ladangi privatize ya kane kalong ba ka jingkit kli kan habde ya uduk usuk ba upaj ba kumba PUI menta kalong ba ka government kadang regulate ya kata ka tarif lani kadang te kan don ba enom la bendi palat ya kata tingka ya ka tarif kabumut ba kidon ki khep kum kini ki light duk mo light BPL kitu le ki la ya ka tarif ru ya ke bala bu ki khamrit tila da jia ba privatize kum kani ka jing I special consideration lani kata ka jing regulate ya ka tarif lani kata ka jing I subsidy syaki yeng ki baduk bat kum ta terter kanom don tila da kamdon kabumut ki pajba ki habana siu bek ya tu ka door light ha ka door ka bahe syaki private company bat ka jing kan long ya ki pajba kata di ka we ti nginom la ban len la da ka poi privatize no ka light ka door jong ka bill light ru kan kiu om tang ka door jong ka bill light le se kini ki ban sna ka maintenance ru kan kiu ba na mobili ki la maintain bit daki private company ti habokut hingi ka hakajingu i jonga kalong ba lada kani ka basic necessity ka
kan kala privatize baik ka jing kan dei hi ye ki middleman bat kum ju uru ye kini ki bru ki baduk ki ba kerdu ki ba besem jing kum balong mentala da POE kalong ba ke MCL teng ki don kini ki bru ki baduk ki ba mla ban siu ya ka belat ka sedon ka tu ka jing map kat no persen mo ka sedon ki por ba ki la le sida ki snem ki klem siu ti ki ong siu lam som no ngin sa map no kata tenri la da kawan ka privatize kum kitu ginum don ra la da phim siu ka por biang pisa on bet pidu lai bet mo ti ki le si kin don ki argument ki ba le si na ki liang jong ki ba kersan privatize ki ong ba ola da kawan private le si ka service ka kambiang kata ka efficiency jong service le si ka kambiang ban ye compare bat ki sarkar normally ka sarkar menta kum kini ki staff jong kim sel lada ki sim sting ru ka kham ban be kam yaki mo lada pin pek kum hanong dong marsen slap kum la leblat ti pilik khot tu lai man nom lap rehe ru em ong bas lap kum tai ti daki benai daki benai ka nam don ka jing yo online lani ting lada snew transformer daki benai ka ki shem jing ya ka MCL ban pen biang ya kini ki transformer ti hot nginom la ban len ba ngam ong ba ka MCL ka biang no sedong henry lada pin compare hi la dang yo makana ya ta ka good efficiency ha ka service delivery na ka private player but ladang compare pat sya kata ka jing siu kebangi haban siu pat hakador kabarem haka jing yo ki jong ngi kum ka HYC ngi ngim sewe hab rem ba ya ka basic necessity kumangi ong ngani ya ka electricity hab ban privatize handai lada ka government pat let's say ka privatize kum kini ki commercial factory mo kumo POE menta kalong ba ka don ka scope of manipulation dan ka scope of corruption bat kini ki big industry la ni company no boleh kumo POE kalong ba ka bilat ke jong ki cement factory ka bilat jong ki karkhana hapo berni kalau poi de ki spa krur kimsiu ada kimsiu ki apen bet kumno re bat minister la ne bat ki briong tu ka don no ta ka wave tenrei hakatupat hajaka ba MCL kan yo pisa lani hajaka ba sarkar kan yo pisa te kum kitu pat kadunong tenrei la da dei bagi privatize syakini ki company syakini ki cement factory hakajing yo ki jonga klong kan penduna ya kan ka scope of corruption lani POE menta mo haka ban ailat ya ka ban tri ya ki kam mo pekum ka smart meter ka project ka badi bandi tang kan nokurur la supen he ju bos ka nokurur pekum ka sobakia ka project ka badi bandi tang ka badi ban tri tang hapo ki dor ki bakhamrit mentapat ka don kata ka jing overestimate adu sispa sop khandai krur ti yakum kini gijet kam pan ngi idon kam ya ka MCL bakan pen klan ya kita ki kendon nalade bante lakam yakum kini ki kam bamsap hoi la da phiyaj privatize kum kini kam bam sap la sigenom don chu nama ka company ti tang sting karu kanom sha ba phine le kai ti hnrei kumbang ni ong pat hnrei la da ngi khen pat sakata ka jing jong ki ba kandu khamtam ki middle class bat ki ying baduk basuk kan bu jing adu kata ti na khaleng jong ka seng ya mata hi ngi persya jur ya kanika jing themu jong ka sarkar ban privatize ti khnang ban prevent pat ya kanika leakage jong ka revenue khanang ban prevent pat ya kini ki corruption activity ngi ai jumut ya ka MCL ngi ai jumut ya ka sarkar bakadi ban khlan ya kini ki an haka ban te lakam ya kini ki leakage mar kumba POE ha kini ki singi barok ngi dang step fire ti ai ba hawas garuhil bat hais garuhil kata ka ATC loss mo kapoi shedu 70% kapoi shedu 75% mo kemut kata ka jingdu nong ko basar kai tian rila da phin phai pat kong po khasi jen te hil khamtam po shlong ka duna ba kata ka ATC lot ti ke MCL ka de pen khlan yala de bantap ya kini ka revenue leakage ka di pen khlan yala de banom ailat ya kini kam bamsap bahkan jia haka hapo ko office yang ki bat lada kilala hi bantap ya kani ka revenue leakage bat ki penduna kani ka jing pen serwakai ya ka bisa ayo i ba ka confident jong ki ba hi kadang don haka public sector khamtam keeping into consideration ba ladangi privatize ka jing kan long hauduk usuk phi ka kalong mo ka electricity nginom la ban len ba electricity app kasna ka
Sarkar Henry ban ron lani ban penpoilat kadi ke state government kumo piong menta komisi el kamde ga department jong ka central government kadi jong ka state government wat lak central government ke harap funding man apor namla ban len ta tika badon kame kalong menta kalong ba borok state now beli kani kadang dan ha select committee tilada ki state lani ki sarkar ki baper ki thok syaka select committee ban ong ba umdi ban ailat ya kan ka amendment bill bahkan pass through namar kan bu jing ya ki bru ki baduk bat ki bru ki ba shuya pedeng ga yo kot lani tang middle class tinga tharai lada jinda baro ki state government lani mengi ki pajba ngi thok ngi pen sngu ya kan don ga jing ya suki ya ne kam ten rei lada ki state government ki sangap man lani ki yalit kubur pen ban bat katuga amendment bill tikan bu jing bhai ki pajba bat ngi dawana kaliang ka sarkar jalam khalia jongi bahajaka bakan let kubur ya ka ban privatize ya ki electricity kabadon kam kalong bakin oppose ya ka bat kanang bakata ka deficiency ha ka MCL kan duna kata ka jing bombiang jong service kan duna kidi pen klan pen ban ya ka MCL kan ki pen klan lom no pen biang ya ka recruitment pen biang staff pen biang ya ki tiar pen tikna ba ka service ka di pen biang pat nolor kata kalong ba kidi pen duna ba ka ni ka revenue leakage kumbangi ong phi kumbangi lap omdi bangi keren communal re ka di jing sha ba ka ETC loss ha garohil kala long sabab palak la san post nem mata but kebakong san kidi ban fokus kumno ban sarwah kai kumno ban penduk kan jing pen sarwah kai bisa nomor kumbang UI smart meter kumbang UI kini ki jingjia ki belajia kini ki sausnem kalong ka ba idu jing kermet but kawai ka ba nga kham khuslai but ngi ki pajba ngi kham ya khuslai barok kalong ba ngiting yo ka don ka jing temu na london ban pentron khanang ya ka MCL khanang ba ke MCL kana mla chu ban kit khli bat ki ong wa pek ngi mla chu ban le ti hab ban privatize kum ka last option pek kum ka momlu chera cement limited kla de ka wena ki cement limited ki bala pau ba habar ko ki jala nom don ba thit ra nu cement like no do myo tu so ra cement ngi ong matra ma nom don ba tre re ban sina kanu ko yingro tin re ki room ki private player ki olat ki private player ki influence ya ke government ke influence ni ti bateri MCL haga top level kruk ke MCL but andala tron ke MCL ki olat ki private company andala yo olat private company metap yo iba manus dem ke don ke jingkiu dor hau simen ten rela jinda ke MCL kane mo kane ke jingkiu dor kelumar dong simen kanam dot ti kumju mo ka bangi kham shifting kalong ba kadon kata ka pre-plan jong katu kat ni ki badan hang sarkar la si ki hespa ki bakwa bandan company no naladi ki ba pentron khanang ya MCL bat ndak la tron kin sa tit hi maki ya MCL bat kin sa penyat hi maki bat kin sa business ya kan kam ti kata ka bang khuslai namar ki dak kisin ka poisata ka MDA government hi kuma phitip ka di ka nongbot jong ka BJP ti wei ka larai ka BJP ngam tharai ban ong ba khamtam ka NPP kan not ban saham mo mawling la DBOE kum ka CAB arja kat pra ka NPP ka di ka wei ne ki parti ha North East ka ba lead from the front ngila ban mo ko ba yalam syakhamat ban ya persya CAB hadin ketupat kawan ka BJP absolute majority lai spa lai seat sendan hadu ki dekhot jong ka NPP ka tha sangma hab yeng parliament hab ban krishan no sendan yang ta ka CAB ti ban ong ba kan ni ke MDA government kan not ban persya ya ki bill jong ke NDA government ka long ka ba system haduk kata nginom la ban len ya kata ti henrei tangka wingi ong balada ki ni ki MLA ki jongi kedang don kata ka jing kedang don kata ka jing kit khli kham tam ya ki duk kisuk bat ki middle class kidi ban bu syakmat ya kata ka jing ade joki bat ke BJP hari kidi ban mi syakmat bat karen nam ta uduk usuk batu ubri uba shu pedeng gayo okot haki baru ke baru spa game nak slide handre ban privatize samar ki labi ban siu den re haki baru ki beduk ki badon kam ya ke subsidi jong kala ki badon kam ban regulate ya tarif bat kum ta terter tikan bu jing tingi kentu ya ka sarkar ba ka di ban bu khmat ya ka jing jong ki pajba bat ki di ban bu no syadin ya ta ka jing ya dialog jong ki bat ka BJP